meghalayapost.news. Arngut ki samla shynrang ki la duh noh ïa la ka jingim katba dang ïaid ka jingïalehkai football ha Mawsnapwier, tang hadien ba la sdang ka jinghap slap hadien ka jingtied u pyrthat ha madan ïalehkai. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 3 baje eiei janmiet jong ka 11 tarik u Nailar 2026, ha kaba ka la don kawei ka jinglehkai football ha ka thaiñ Nongstoiñ, hynrei kyndit kynsan namar ka jinghap slap u pyrthat u la tied bad arngut ki briew ba la tip kyrteng kum Mixon Ksiar, 18 snem ka rta, bad u Cleverson Ksiar, 19 snem ka rta, na ka shnong Lawrapha, West Khasi Hills District, bad ki la duh syndon ïa la ka jingim ha katei ka jingjia. Shuh shuh ha kane ka jingjia, phra ngut ki briew ki la mynsaw bad la pynkit marmar sha Civil Hospital Nongstoiñ bad Saint Joseph Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar. meghalayapost.news.